Hagani ka por nga ai kublay pi baro haga kateng ka batyang tam u Jesus Christ unong penem jonga ba jongi nga ai ngo yo blay bola penyo pat yanga bat ya pi bangi ya shashkor hagani ka por ya ka jing shisha na ka ktien ka bakhut ke jong blay atep ba ublay ulay alam yanga ba ya pi hadukat kini kesi ki babanta kamdai da ka jingla ka jonga kamdai da ka jingla ka jong pi haning isu ai ngu yo blay bo dang pansa yanga ba de pi hakini ka por ka manta bangin yo sngo ya ka ktien ka bakhut ka jong blay te kani ka por ka manta ngini pusan ya ka ktien ka bakhut ka jong blay ya ka bangin shim na ka ktien ka jong u ka bapila ban sham na ka gospel kat kum umathayas kat khot ka ba arpusan hadu lai pusau ngan puli yakini ki benta na kaktien ke jong ublay namar kata nga ong api wat kuslai yala ka jingim ka ei ba phin bam lani ka ei ba phindi lemni ka met jong pi ka ei ba phin kup ka jingim kam long ka ba kham kor ya ka jing bam ka met ru ka jan kup to khmi thu ik simbeneng ba kim ya bet lemni kim ya ot lemni kim ya lum ha ki thiar Henry penban ukpa jong piu bah beneng upsa yaki piti pim long ki bakam kor shibun yaki unuti na pi habau da kuslai ru ubala ban pentam shipru ela karinyang balai ba pi kuslai shapang ka bakup ru tu perkhat yaki tiu lili ka ringkau kat no ki man bha kim trei lemni kim thir Henry nga onga pi ba wat u Solomon ha ka buram jung u baro shim la kup kum uwei na kini lada ublay ti upen kop kum ta ya uhureng kau uben menta ulong la syai ti la bread hakalawading kabakat nu tam ya pi pi ke baret ke jinget namar kata wat kuslai de ka baong ka ei bangin bam lani ka ei bangin di lani ka ei bangin kop nabaya kita ki ei baro ki gentle ki awat naba ukpa jong pi bah beneng utip pidan kam ya ki ei baro Henry pinya wat chuai ke hima ublay badia ka hok jo u dia kini ki ei baro on sa ailang tamapi namar kata wat kuslai na kabenta ka balasai naba kata ka balasai kan kuslai na kabenta la ka jong ya ka si ka byang la ka jong ka basniu kini kilong ki kentin ki bangin pusan hakani ka por ka pang padeng kalong wat kuslai tu tip ba ublay usumare pi wat kuslai tu tip ba ublay usumar yapi kai kani ka jing kuslai la dangi pet ya kani ka benta ka jing kuslai ka dei ka jing snow ka bakta ya ka bor perkhat la ni ka jabieng jong u la ni ka brio ngilaban ong baladangi kuslai nya ailat ya ka jabieng bakan bun kambha haga perkhat ya ki ei ki jing perkhat ki basniu kajabieng ka longkom ka keper ladangi thung ladangi bet ya ke jingkuslai kita ke jingkuslai kin spe kin milung bat kin san haka kitab Hosea kelenong ka bapra ka kot ka bahnyo ka ongkom ni namar ki bet ya kal tikin ot ya ka lang thri bat ka shichi apostle Paul shikinong Galatia kelenong ka banriu kat kot ka banyo ka ongkum ni kumba pi bet kumta pin ot kumta ka jabieng kalong pong ka kper kumangala ong shakmat ladangi thong ye ki jingku slai ki jing ki jing jenjar nginyo khat ye ki kin spe kin mi lung bat kin sanni kita ki jing jenjar ki jing em ki jongi kumba pi bet kumta pin ot hakaba ka jing perkhat jong u la nei kabri jong kebrio ki perkhatang ya ki basniu kan ni kawan ra ya ka jingjenjar ya ka jing pisa ya ka jingling ya ka jing sos ir ya ka jing artatien ya ka jing shaptien ya ka jing do jing kermen kamtam ayu ganja ya ka lashai jong ka jing im ha ka jing long brio kini ki jing kuslai kawan man pau man la kapor kikimi kikpa ki kuslai miet la mat sngi kumno ban penbet penbyang ya ki jingdon kam ju ki khon ki kti ban psa ban pja ya ki
Om tang ba pik ki perkat kumnu ban saya ka bam ka di ki kon ki kiti. Ki perkat ru kumnu ban pen biang ya ka kop ka sem bat kum ta ter. Haba ki jingkuslai ki wan ha ka jing em ka jong ki brio. Bunsien ki brio ki do tia ki do dem. Haba ka jingkuslai om la ban te la kam. Kaya lam pen ban sya ka jing sitom. Ka tha ka kli bat kini ki si la si kala ya lam ban sya ka jing kiu ka bipi bat kum ta ter. Wat chu upot jong ka jing yap kala ban ya lam. Haba ukpa ukuslai ka kemieru ka kuslai. Haba ukpa bat ka kemie ki kuslai ki kuon ki kuslai ka bumat babarok ka yeng ki kuslai. Ka jing suk jong kata ka yeng ka jano namar barok si yeng ki kuslai. Habangi kuslai kamut bangi kelet no badai ublei ubalong nong penyat ya ke jing em ke jongi nya ailat mamangi dala dingin penyat yi kita ki kam ki jam ki bayade bat kan ka pertai ngi kelet bangin ai ha ublei ba un penyat ya ke jing em ke jonga ba jongi kini ki kentien ki bangila pulie ki long ki kentien na ka bible ki balong shibenta na ke jing tu khanau jisu halor ulum ka ai ke jing kai yang nga ba jongi bangim day ban kuslai ngi day ban tip ba ublay usumaringi hakini kit khat ki bangila puli ngi snow ba ujisu uikai nga bat yangi bangi day ban pendu ya ke jing kuslai jing shapting da ka jinget ke jongi ha u kawai pat kalong bangin bu ning kong e ublay haki e baro ki mar ba kordor bat ki e ki badan hakani ke pertai ken long hadin ngin bo ya ublaya khamat ke eke baka perthai bat ke eke badan ha ka perthai kin long shadien jonga ba jongi namang ngitip bat ublay utip te ke jing dan kam ke jonga ba jong pi habaula pha ya nga bat ya pi banwan long breu shakani ka perthai pha thli ju pha thli ringkat upha bat ki jing dan kam ki jonga bat jongi ke baman lakasi lakalong ka bam kadi ka kup kasam day ublay ken uba pendap yang abat yangi leng bakan ni kaktien ka bakut ka jong ublay ujisu hikai ya ki brio da ka praktikal uang lada pikuslai pet ya kesem kini kesem kim don ka yeng jing kan show kim don ka yeng ban kan show ya ki jing bam kim tibru ka ka baken bam ya ka balasai Pi ublay upsa yaki. Kajing bam kaba ublay ula bu yaki sim ha klap tap nama kata kadang yi baki sim ki hair so tenat na way uding show way pat ki sngat ki pelung ho kim tray kim kata henrengi yi ba ublay upendap yaki ujisu ong pet yaki simru kat no ublay upsa yaki sama pi kat notam yang ngabat yang ngi ki brio ke bola tau dekat ketiga jong u ngimla te para banget ban pentam ya ke renyeng ke jongi dekat jeng kuslai ong ke ketien ke jong ublay ngin pet ya ki kon Israel haba ki kim don jeng bam ban bam ha ke riklau ublay upsa ya ki dekat mana u ay ki dekat dok bakin bam u ay ki dekat bakin di haba kisliang ladang ipet ya ka beningkong kis iem kala nong ka khat nyo prado khat riu ngipet kumnu ka tukar riu kan thai ka baduk ka bam dan bam shu ka ong kini ki kentien baka don tang upuro ha ka syang baka don tang ka pnyang ha uklong ka ktien jong ublay ha baka ai bam ya ubrio jong ublay ka ong baka riu kan thai ka baduk upuro ha ka syang shim lalut bat ko penyang ha ukulong kam shimdu namar kala bu ya ublay ha kamat ka jing em jongka nga try bu na bebdeng jonga ba jongi ngitip yo we real crowd u real nget u bakateng u George Mueller uni uday na Bristol na England u im na ka jinget haba useng ya ka Jakari Conswet jupan donation ng nonong no jupan ya ka pisa jupan ni kijing dan kama ka Jakar nakamenta ka Jakari Conswet re upan da ka jinget how blay udway how blay bar ka long ka bisishaba ublay upendap ya kata ka Jakari Conswet da ka jing dway ka jong u hakata ka por ka jong u ka Jakari Conswet kumba shipau hajar ngut ki kena Conswet ki sa ha ka yeng ka jong u
Badakani ke Jakari Konswet, u George Mueller, u yo yaki kamba da ke jinget lengba ke jingduai. Om tangkata, u Jisu hikairu u ong kumni, pet yaki sentiu ki skuat kat no ke jing itanat. Pinga Jisu tanat ban pet yaki sentiu klau. Om dan nang sumar yaki, om dan ba icebox yaki, om dan ba pet ba sumar yaki. Henry pet ke jing itanat haba ki sentiu ki pu. Ki itanat hadu kata-kata. Ong kaktian ke jong blay. Wadu Solomon usim shem lakup kum uway na kini. Habang ikuslay. Kamut bangim nget ba ublay upendap yangi. Uadi ki nuksa. Uang pet ikisem. Pet ikisentiu. Kim tray kim kata. Kim lay tray office kum balay tray mangi. Henry ublay upendap yaki. Ublay ukhot yang nga pi bangin chanya how blay ublay uba pendap ublay uba pesa kini ki kentien na kaktien ke jong ublay ki ai jing kai yang nga badangi ai ba ka jing em jongi kan long ka basuk ka bakaman om ka bakuslay bat ka shapting naman ngi tip ba ublay udon bat nga bat ngi silenter ka jing em ka jongi ngiri ban wat chwaning kong ya ka khmat ka jong u ki wei ki ba ya day bat ka perthai kin long hadien Wat kuslay ka balasay. Hoot, ka way pa ka way kasi ka don la ka jing kuslay. Henry, wat jushim kelyang ya ka jing jinjar na kalasay. Ka jing im ka bamenta, ringkat bat ka jinget bat shanya scam how blay. Ka kamkor, ban ya ka jing im ka balasay, ka baya ringkat bat ka jing kuslay. Ngide ban trade up. Yaki kam jong pi shisngi lane jongi shisngi de ben pendap yaki kam ke jongi ringkat bat ublay bat I epat hakikti ke jong ublay ya ka balasay wat juku slide lay ya ka ka balasay nama ublay ulatip ngin tray yaki kam ke jonga bat jongi man la kasngi bat u bat I epat hakikti ke jong ublay ya ka balasay nginget scam balang bakan ni kaktien ka bangila pusan na kani ka por ka pamenta Hoot haka jenglong briung ngindap shibun ki jeng keslay. Kumno bangin pendap penbit penbiang ya ka yeng kesem. Kumno gen pesayan pijak ki kon ki kti. Kumno bangin penkop pensem ya ki. Henry habangi bu akmat jong blay. Ki jeng keslay kin jano. Dan ka weiru ka ba ublay tip yang ngabat yangi. Kumangala ong syakmat au bau pa yangi ban long briung syakani ka pertai. Wan ra rengkat bar ki jeng don kam ki jongi. Nama kata kani ka tien ke jong blay kini ki khot ke bala pulia mentana ke tien ke jong blay kan ya rap bat kersan bor yang nga badangi bangim dei ban kuslay ya ka ke eru kam tam ya ka bala syai nama lagi kuslay ko ong syakmat ngin yo penban ki jingpang ke bahar kom bar kala ban lam yangi syaka jingyap ke babam jukut ublay un kerku ya kini ki tien ke bangila pusana ka por ko menta unya rap yang nga badepi da ka bor ko jong nginom la Henengin duaya ublay, ba ublay un plat un kersan boringi, bangila ban lat na kini ki jingkuslay jong kani ka pertai. Nakamenta ka buram ka jong ublay, amen. Tungilit lang khmat ublay ki jing duay. Ublay ubakod, utray ki pat. Yuan kani ka por ko try be it. Ban aingu mi try bangila sngow bat sa askor kaktian ka bakod ki jomi. Kaktian ka jomi kalong ka bakordor. Kaktian jomi kalong ka bakersan bor ko tribe it. Hakani ka por ngilayo sngow na kaktian ka bakod ki jomi bangim day ban kuslay ru lakaday ka bam kadi lakaday ka kup kasem lani bangin kuslay ka ka banjay ka balasay ko tribe it. Henry mehikay yang ngabat yang iki kun ke jome bangin wat ningkong ya ka khamat ke jome bangin wat ningkong ya ka hima ke jome namala dangi kuslay ngimla te tribe iban pentam ya ka rinyang ke jongi ong ka ktien ka bakut ke jome jisu be it ya ka jinglong briu nginamla lat ko tribe it ya kini ke jing kuslay Henry tribe it habangi bread hame ngi IT hame tribe ngi long ki jing thao ki bakordor metep ko tra jisu ban penyat yang ngabat ngi ai na barkata bangi kum ki banget hami
Bangin IT tang hami ko try Jesu biit. I kan jakat baja, I kan long kat balong namar ngi don hapo ka jingkudup iit ka jomi. Try Jesu biit tang hami me I ka jingsuk, tang hami me I ka jingkemen, tang hami ngi me I ka jingkermen, yang ngi ki brio ki bemela tau da ka ti ka boko do tam ka jomi. Ngi shani hami I bikini ki kentien ki bangila esno ka ni ka por ka mamta. Kin shong dap kar hai hapo ka donu jongi, bat ngi laban ra ki man lakasni ngin dengye ki ko traje subiit kadang baki jingko slai kin patched nga ko trabiet haba me don na ka jing em ka jongi try ngin lat na kini ki aka baro ko try ki jing penwet ye ki ba usoitan utumul ban penwet ka lenti ka bangin yat jisubiit ngin shania tangi sang ki ti ki jomi nge pani ka ni baro haka ka teng ka ba tyang tam ka jong Jesus Christ balong no pen em ban suspa jonga pa jongi amen.